Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hadirin lai spa saupu argenta ka jingshat than bakhlem bupor jong kisamla puli nehu ka samla ruksar biya khonglam ka babat ikakerdan assistant hostel secretary jong ka KSU nehu unit kala khitlan bat kala don menta ha ka jingshitom ka bujur ya kini ka samla puli la penkit no marmar sha civil hospital Shillong banyo ya ka jingsumar.